ko himen ko para bayir how try Jesus Khrist Nios ngau Shapanga jing kardor jonga jingngeit kabangidon but ka jingngeit kabade ben trekam ha ka jingim changi ka jingngeit ha uble ka jingngeit ha ujisu ubala pen man hok iangi da ka jing shashitom chum kabangi kran shapanga jingngeit hoit ngilong Kristan but ngeit ha ujisu kaya ka ba pelong iangi kata ka jingngeit kadeben pyllaitluid iangi na baru ki pop jen na marbale ya ka jingsha shitom jongu jisu kalong ban pyllaitluid ingi na ka pop but ladangi ong ngilong Kristan but ngidon jingngeit but ngim pyllaitluid na ka pop ne ngim tre ban kala ka bamud kata ka jing dawa Kristan kam don jing mushu ha ka jingim jang na marngi shushukor ya uble ladang ngilong Kristan bashisha kata ka jingngeit Kristan kadeben pyllaitluid yangi na baru ki jingte jingkum na ka jingte na ka jingsniu na ki daw ba penjot yangi na ki pop ba penmelin yangi banle ki kam babun jait ki basiniu na baru kita ki jinglong ide ben pyllaitluid lada ka jingngeit Kristan kam shimla yarap yangi ban pyllaitluid na ki pop jangi na ka jimmelin basiniu jangi na ka jinglong basiniu jangi kam don jingmushu ban long Kristan ni ong ngeit henre ngimdon satya ya ka jingngeit ka pyllaitluid yangi ka jingngeit hangne kala kabamud jingngeit hau Khrist jingngeit kabamud ka jingidu Khrist ka jingngeit kabamud jingongu Khrist yau Khrist ka jingngeit kabamud ka jingyad lendi badu Khrist baro kane ka kendup habangiyo ngeit kam mindoi ba ong ngeit kam don jingmochu kata ka kendin lada ka jingim Khrist kam don hapojongi dena kata ka daw ujisu kran ha ka gospel minta kas ngilo khordit ya pigi start ai khordit ya pigi piracy pite mod naga binta ki nungya tulupa ya ka ba ki patmen jombi ki penia padu jisu wang hangne ka jingtumu jongki bante iya ki mod naga binta ki prophet kalom ban omde ban penkrau ya ki prophet bala syayap henry ban penkrau ya ginong ipenia kane kade ke jimud ka bauji suan rahangi ki piracy ki start ain ki te ya ki mod nagabinda ki prophet haba ki bru ki peit ki yaro ya ki ong peit ki snowlem ya ki prophet bala syapenia henry ke jingtumu shalinda jongki omde ban snowlem bat burom ya ki prophet henry ban burom ya ki nompenia kane kalong ke jinglong arsap ngi ong bun sin ngi le bun gi kam nadu min step hadu janmit ngi le bun gi kam but ngi ong hana ngi le ki kam baro nakabenta wu Khrist hang do kadon ke jing arsap lese kimi ki pa ki ong nga traishitam nadu min step hadu janmit nakabenta ki kod kadon jing arsap hang do namar bale kim shimla traishitam nakabenta ki kod kila traishitam nakabenta yanade lese kiyong namar bale ngalong Kristan ngale kumne karon jingar sap hangdo wat ya ke jingngeit Kristan jongiru kalong nakabenta ke jimmendoi shimet lese ngadon kam banyo eye te ngalong Kristan ngaleit mas ngakwa banyo eye ngalei duai ngakwa banyo eye kata ka mut wat ya kata ka jingngeit kabangi ong omde namar ngidon jingidu Khrist henre ngakwa banyo eye yo eye kabamud kalong lese ya ka jingdon kam jongane ka perte kabamenda lada ya ka jimmane jongi kam shimla yarap yangi banpan ya kie baro kabakinja baneng kam don jingmuchu ya ka jingduai jongi nagata kada ujisu ulas no dom ya kini kipriu ujisu long kumno kado kadwai pi bat iya ushabi jonga jing start pi ki babat ya ushabi jonga jing start pimju aila dia ki we ban play ya ka bane
Kaba mod kaya ka ushabi jong ke jing start. Shabi jong ke jing start kaba mod ya ke jing tip jong ki ne ki start ain shapang ke jing to bakoi shapang ke jingim badobele shapang ke jingngeit henre kaka jaka ban yalam ye ki brio kaka jaka ban plira di ki brio ban sautu kaya ke jing dawa jong obele maki pat ki kangla di ki brio kim shimla yola ban sautu kaya kaba uble ubu ulamang nakabenda jongi minda ni baro gi don jing tip ngi don jing start bad piki ki mi ki pa piki ki na baro pi bat ya us shabi jonga jing start ngi ki kristan baro ngi bat ya us shabi jonga jing start bad lada ngi bat us shabi jonga jing start bad ngim ai jing tip bad jingi kai ya ki wai lada ngim kren ba shapangu jisu lada ngim imba ya ka jingim kristan kata ka mod ngi don ha ka jima ngi don shabi jong jing start kaba mod ngi don jing tip shapangu jisu ngi don jing tip shapange jinglai jong jisu ngi don jing tip kumno jisu la wan ha ke jingim jongi ngi don jing tip shapange jingade jong jisu badu balai ngi don ke jing tip shapanga baneng ngi don ke jing tip kumno ngi deben imha henre wad ha din pat ngi stang ban im ha ke jingim jonga pop but ngi pinjot ye ki ve ngi pensniu ye ki ve ngi krensniu shapang jong ki ve ngi talk ngi lorni ngi bitar but ngi le ye ki kam sniu baro ngi ki babat ya ushabi jong jing start ngi le ben ye ki ve naga benta kata kam en sa shabisha so to baro mangi ngi don shabi jong jing start ngi tip kum no bade ben im kum ne ngi deben im koi kum no ngi deben kiana ka pop nitip yakini ki kam ka bangi mud ban le kalong ka basiniu henre what hadin bangi don ushabi jong jing start ngiai beteng ban le ki kam siniu kata ka mud kadon ka jimpen rem na kata ka dau ji suang khod ditipi ta ka ba mud ngim yai lai na ka jimpen rem la da ngim ben tre kam bha ya ka jing tip ba ka jing start ublai ha ka jingim jongi tengi ha ben pen ba shu man kasni ngim la ban no ngam tip ngi barong itip jisin bangi long krustan itip Tena kata kada Jisu bishar kumne Ukraine kumne. Tongin duai bau Jisu unam pensta shushu yangi bangin num ngop ha ka jing kordit pin ban ngilong ki kon ki bayalam ye ki veiru shaka jing edu Jisu bangilong guru nuksa baba ye ki ve habangi le school habangi don ha ka jakatre habangi yakendo ki parlo habangi don khaying baro kin mau ngidon ushabi jong jing start larangin bin trai kamba ka ap yang ya ka jim penre. Jisu be karku kardo yangi penslay yangi wat numsha yangi balang ki brio ba arsap bag num pelong yangi ki brio bala shapin rem wat hadin bangi don ke jingngeit bad ke jing tip name karku yangi penslay yangi pengantang yangi enyaro ya utrai Yesus Khrist